Mar kumne u Arlo da ka jingbitar u la mut ban ktah im ïa ine i khynnah tuh bad haba u la lait ban phet, u la beh da ka jingkynnoh ba dei tang na ka daw jong u la poi ka jingïap jong u kpa sha ka wah bah. U Arlo ruh u la beh thong triang hynrei khlem da poi pyrkhat da ka jingbitar baroh arngut ki la hap pynban sha ka wah bah bad la shah kit tip shaduh shano. Ym slem hadien katto katne kynta u Arlo u la kyndit bynriew na ka jingïap ler. Bad haba la peit u la lyngngoh ba u la poi shaduh kane ka jaka bym ju poi mano mano ruh. Hapdeng ka jingkyiuh ba kem ka tieng u la sdang ban leit kiew ïa ka riat. Hynrei namar bym ju mlien u la hap bun bun sien shapoh. Kumba long mynta u Arlo u donkam ïa ka jingshlur na lade hi bad sa shipor haba ïohi ïa u khynnah tuh ba la don shalor. Kumta u la sdang biang ban kiew ïa kane ka riat kaba jylliew. Kumba ju ong ba ka jingbitar teng teng ka wanrah ïa ka jingïohnong. Ba la jia kumjuh hangne ha kaba u Arlo mar shu ïohi ïa u khynnah tuh, u la lah shisha ban kiew ïa kane ka riat kaba ym lah shuh ban mutdur. Haba la poi ha tmier ka riat u khynnah tuh u la krait kynther syndon da ka khyndew na khmat u Arlo. Bad kane ka jingleh ka la pynshrai shuh shuh nalor ba la dam lypa. Hadien ka jingïakhun satar u Arlo u la poi top ha madan hynrei u khynnah tuh pat ym shym la lap dien shuh naba u la krat la slem bah. U Arlo haba u la peit sawdong kane ka jaka u la kieng baïong ka khlieh naba um ïa nang shuh shaei ka lynti ban leit phai biang sha ïing la jong. Hapdeng ka jingduh jingkyrmen u la ïaid wir marwei marwei sha khlaw bah ha ryngkat ka jingtlot jong ka met namar ba u la thngan. Khlem da poi pyrkhat u la kum ïuh ïa u soh biri ha lynti bad haba la jliah u la sngewthuh ba u bang bha ban bam kum une u jait soh. Kumta u la pyrshang bun bun sien ban kynjoh ïa kine ki soh ha jrong dieng. Hynrei haba kut kane ka jingtrei shitom baroh ka la sep ei lut. Kaba isynei ïa u Arlo bapli ka long namar ba u la kynthih than u maw heh u la poi tyllun shapoh. Ba la jia haba u la shah ban syndon shiliang ka kjat khlem lah shuh ban khih. U Arlo u la pyrshang ban ksaid katba lah ka bor hynrei khlem lah ban leh ei ei. Bad haba la poi ka miet u la kem ka tieng tip kaei shuh kaban jia ïa u. Hapdeng kane ka jingpyrkhat tieng u Arlo namar ba jur than ka pang met bad ka thngan. Kumta u la ïohthiah kynsan jlang khlem da tip briew shuh. Ha ka step ba bud haba la kyndit thiah u la lyngngoh ba la lait da kaba suk na ka jingshah ban jong une u maw heh ha kane ka jaka. Bad haba u la peit u la ïohi ïa ki dien jat jong ki briew kumta u la sngewthuh ba lah ban dei beit da u khynnah tuh uba la ïarap lem ïa u. Hadien kane u la bteng ban peit ïa ka lynti ban leit phai biang sha la ïing, hynrei um tip shuh namar ba la bun than ki wah bah. Sa shiphang la wan hap u slap bad u banse ban kdiah ïa ki tynram dieng ban shu thaw noh ïa ka ïingdara tang ban kyrda na ka khlieh. Katba u dang dem jahthait u Arlo u la kyndit ban ïohi kaei re kaba khih ha sanyum. Bad hapdeng ka jingtieng u Arlo u la ïohi pynban ba dei da u khynnah. Ha kane ka por une u khynnah uba la isynei palat ïa u Arlo ba u thngan. Kumta u la sdang ban wanrah bam nyngkong da ka niam shah. Bad haba um treh u la wanrah syndon noh da u skaiñ jaian. Hangne u khynnah uba la pyrkhat ba u Arlo um nang satia ban bam ïa kine ki jait khñiang. Kumta u la pyni dak da kaba dait thui na ka khlieh. Hynrei haba u Arlo u la ïma u la beh krat shisyndon da kaba tim artat. Haba la sngewthuh ba u Arlo um ju bam doh ha ka jingim jong u, kumta sa shipor u khynnah u la wanrah da ki soh biri. Bad da kumne u la bam shngiam baroh khoit khlem don tyngkai wat tang iwei ruh. Kumba long mynta ki arngut ki la sdang jem mynsiem hynrei u Arlo pat uba dang sahnud ïa une u khynnah namar ba u dei tang u nongpynjot ïa ka jingim jong ki. Wat la katta haba dang kwah ban bam ïa ki soh biri u Arlo u banse ban hap ban leit bud beit ïa une u khynnah kat shaba u leit. Une u khynnah u la ïalam syndon sha riat kaba jylliew bah bad haba la poi ka kut ka lynti u la khynñiat ïa u Arlo ban kynthih noh sha shiliang. U Arlo pat da ka jingtieng um nud hi tdot ban kynthih bad da kumne u khynnah u la dait syndon na ka kjat haduh ba la pynlong ban pynnoh ryndang sha shiliang jong kane ka riat. U khynnah hangne u la ïaid nalor ka met u Arlo la kum ka jingkieng bad u Arlo ruh suki suki u la lah ban jam lang sha shiliang. Hadien kane baroh arngut ki la poi ha jaka ba wah bha ki soh biri bad hangne u Arlo khlem da tip briew shuh u la kynrup krap bad krap. Ha kane ka khyllipmat ba la kmen palat kata ka bam soh biri la wan hap pynban da u bseiñ ha khmut jong u Arlo. Bad da ka jingkyndit bad ka jingtieng u la hap jrang sha ka riat kaba jylliew. Tang shu poi ha madan une u bseiñ kulong uba la don ki kjat u la pyrshang ban puh ïa u Arlo artat namar ba u ïohi ba u tieng eiñ. Kane ka por kaba la ap sa ka ïap shu don bok la wan poi sa u khynnah ba la kynrup bad dait thai bad thai ïa une u bseiñ. Bad haba u la pang ka met u la phet krat noh shapoh khlaw. Hadien kane ki arngut ki la kyndit palat ba la wan mih ryngkat u Styracosaurus uba la ong ba ki donkam bha ban ai jingïada ïa une u khun briew ba la jan duh jaiñ. U Arlo ruh u la mynjur ïa kane bad ki la ïathong ba katba khot ïa ka kyrteng ba shisha jong une u khynnah, kata ka mut uwei na ki un sa ïoh ban ri lem ïa u. Haba la sdang ban khot da ki spah tylli ki kyntien ha kaba khadduh u Arlu u la tang shu pyrta ïa kawei ka kyntien Spot, une u khynnah u la phai khmat sha u. Kumta haba la jop u Arlu, u Spot ruh u la wan shajan jong u ban sdang noh ka jingïaid lynti khnang ba kin leit phai noh sha la ïing la jong. Dei nangne shakhmat keiñ ka khana ka dei kaba isynei palat ïa ka jingshem jong kine ki arngut bapli kiba shem pap ha kane ka pyrthei. Katba dang ïaid lynti kumne u Spot u la sangeh ryngkat namar ba ïohi ïa u khnai ba shongkai ha kane ka madan kaba la kah da ki sla dieng. Kumta u Spot u la beh thong ban kem hynrei u la rung jlang ha ka thliew bad u la shem ba don shibun bha ki thliew ha kane ka jaka. Haba u Spot u la pyrsad kai la mih pynban lai tylli shabar bad da kumne la pynlong ïa baroh arngut ki paralok ban ïarkhie. U Arlu ruh u la pynbud lang hynrei haba la pyrshang lai sien saw sien ym don ba mih wat tang uwei ruh u khnai khlaw. Kumta haba la shah rkhie beiñ ha u Spot da ka jingdom u Arlu u la pyrsad tyngeh katba don ka bor bad da kumne la siat lut baroh kine ki khnai sha suiñ bneng. Ha kane ka por kine ki khnai kiba la bitar ïa u Arlu ki la dait syndon na ka kjat bad da ka jingtieng u la hap plum ha ka pung kaba jylliew kaba don marjan kane ka jaka. Haba la lynñiar ban ïakhun pyrshah ïa ka um u Spot u la hikai kumno ban jngi ba tang shiphang u Arlu u la lah ban mih shabar ha ryngkat ka shah ksoh thliem ba heh bha ha ka met jong u. Sa shipor u Arlu u la lap ïa u Spot uba dang bam soh na madan bad haba la mad lang la jia pynban baroh arngut ki la ïa buaid. Kumta ki la ïarkhie ïap ler naba ïohi markylliang ha ka dur khmat kaba i komeng ha kaba la paw u Spot u la heh sa tang ka khlieh bad u Arlu pat u don haduh san tylli ki khmat ha ka dur jong u. Haba la kut noh ka jingtreikam kine ki soh ha ka met ki arngut ki la wan ka jingtip briew bad ki la sdang biang ban bteng ïa kane ka jingïaid lynti kaba jngai bah. Ka la jia ba ha kawei ka miet u Arlu u la lap ïa ka pyntha phlang ba don shibun bha ka ñiang bading bad da kumne la leh kmen thik kum ha katu ka por ba la u kpa la jong. Hadien kane haba la ïashongkai harud ka wah u Arlu u la shim da ki dieng lyngkhot ban batai ïa ka jingdon briew hapoh jong ka ïing jong u. Kane ka jingleh ka la pynsngewthuh ïa u Spot ha kaba ma u ruh u la shim lang ïa ki dieng lyngkhot ban ïathuh shaphang ka longïing longsem jong u. Kaba i jaw mat lem ka long ba u Spot u la pynïeng lai tylli ki dieng rit ba la pynpaw ba don haduh lai ngut ha la ïing. Hynrei baroh arngut ki kmie ki kpa ki la khlad noh na sla jong kane ka pyrthei. U Arlu ruh da ka jingsngewsih u la pyni kumjuh da kaba pynkhyllem ïa u dieng uba kham heh ban batai ba tang u kpa jong u ba la khlad noh na sla jong kane ka pyrthei. Kumta haba la sngewthuh para ba shem pap ki arngut ki la sdang ban jylliew ïam ha ryngkat ka jingpait dohnud kaba ym lah shuh ban batai. Ha ka sngi ba bud haba la kyndit thiah u Arlu u la sngewthuh ba u Spot u dang phohsniew kynsha wat haba la sdang ban shit sha kane ka jaka ba ki don. Haba la poi ka por janmiet ki arngut ki la ngat ha ka jingshah ka wut ka eriong kaba shyrkhei haduh katta katta. Bad haba la ïohi lei sa ka lei lei u Arlu bapli u la kynmaw ïa katu ka miet ba la shah pynïap noh u kpa jong u. Kumta da ka mynsiem jingtieng um banse ban leit rieh noh ïa lade sha synrang maw ban ïada ïa lade na ka jingïap. Ha ka sngi ba bud u Arlu u la shem ba kane ka jaka baroh sawdong ka la shah pynjot ïa phom bad u la sdang ban wad lamwir ïa u Spot uba la jah rngai. Shu don bok ba la shem biang ïa u Spot bad mynta ki la sdang ban ïaid lynti biang. Kham hadien ki la shah bat ha ki jait sim pterodactyls bad u leader ba kyrteng u Thunderclap u la ong ïa u Arlu ba ki dang wad ïa ki lanot ban ïarap pynlait im lem na kane ka jingshah thombor ha ka eriong kaba shyrkhei. U Thunderclap u la order ïa ki nongbud jong u ba kin sdang noh ïa ka operation bad tang kumne hi uwei na ki u la lap ïa u mrad uba mynsaw ba la ban da ka dieng. Bad haba ym lah ban sei ki la pan jingïarap na u Arlu ban khynñiat lem ïa kane ka dieng. Bad kumne hi da ka jinglui lui u Arlu ruh u la ïarap lem. Hynrei kaei kaba la pynheh sngiew ïa u Arlu bapli ka long tang mar shu ïoh bat ïa une u mrad ba la mynsaw, u Thunder u la bam im pynban khlem don shuh ïa ka jingmap. Haba la ïohi ïa kane ka jingthok pylleiñ pylleiñ u Arlu u la sdang ban leh kiar ïa lade. Hynrei sniewbok ka long ba la sma briew na u bad ki la byrngem ruh ba u dei ban ïathuh shaei u briew u don mynta. U Arlu tang ban pynlait im ïa u Spot u la leh trik laiphew jait hynrei sniewbok kine ki sim kiba arsap ki la lap dien noh hi ïa ka jaka rieh jong u Spot.